La pynlong ïa ka jingïalang jong baroh ki seng saiñ hima ha Parliament Complex ha nongbah Delhi hashwa ban sdang ka dorbar tlang kaba la buh ban long naduh lashai ka sngi. U National Security Advisor u Ajit Doval hynne ka sngi u la ong ba ka jingpynïasnoh bad ka ri ka bynta ba pdeng ka dewbah Asia ka long ka thong ba ha khmat eh ka India. Ka ri ka la pyndon burom ïa u nongïoh ïa ka khusnam Bharat Ratna u Dr. B. R. Ambedkar ïa ka Mahaparinirvan Divas kaba 67 jong u. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la aiti ïa ki lai tylli ki National Ayush Institute sha ka ri mynsngi U Blei ha ka World Ayurveda Congress kaba khyndai ha Goa. Ka Morocco kan ïakhun pyrshah ïa ka Spain bad ka Portugal pyrshah ïa ka Switzerland na ka bynta ki ar tylli ki jaka kiba sah ha ka quarter finals jong ka lympung FIFA World Cup.